Ka Khasi Student Union Eastern Central Area Division mynta ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ba dei peit ka tnat koit khiah Bah Wailadmiki Shylla ban ïakren halor ka jingeh ka thaiñ Mawkynrew, Mawryngkneng bad Nongkrem, ba kine ki jaka ki duna palat ki kali ambulance ha ki jaka sumar jong ka sorkar. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Elas Umsong u la ong ba ka jingbym don ïa ki kali ambulance ka la buh ïa ki paidbah ha ka jingeh, khamtam ha ka miet ka ïong, khamtam lei ha kaba ki longkmie kiba armet ki hap ban kit ïa ki sha ki jaka jingsumar. Kane ka la buh ïa ka jingeh kaba khraw ïa ki paidbah katei ka thaiñ. Kane ka jingïakren bad ka jingkyrpad ïa ka sorkar ka long hadien ba la ïakren bad u doktor ba peit ïa ka Diengphasoh PHC. La ong ruh ba ka Mawkynrew PHC, ka Jongksha PHC ki ïakynduh ïa kajuh ka jingeh. Bad ha ka jingshisha kine ki PHC ki la dei ban don lai ngut ki doktor, hynrei haduh mynta ki don tang uwei uwei u doktor. Ka KSU Eastern Central Division Area Unit, nga wan kynduh ïa u Health Minister ba thymmai halor ki katto katne tylli ki issue mo ba kynduh hapoh kine ki lai tylli ki circle, Mawkynrew, Mawryngkneng, Nongkrem. Te haba dei ba kane ka jingkynduh jong ngi kaba khmat eh kaba ngi ïakren ka dei beit ïa ka ambulance hapoh Diengphasoh. Ka long kaei kaba i sait met mo, ban ïohi noh ïa ki nongpang la refer na ka Diengphasoh PHC sha Shillong da i local taxi bad i kali Alto K10. Ka long kaei kaba i lyngngoh. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakynduh bad khmat bad u Health Minister ba thymmai. Bad na ka liang u Health Minister u ai ka jingdon kumno ba ngin shim khia ïa kane ka kam bad nga tharai na ka liang jong i ruh i long ba in pyndep noh ïa kane ka kam. Jongksha PHC. Kaba haduh mynta ka Jongksha PHC ki strength jong ki staff pher pher ki duna. Bad ka population Jongksha PHC ka dei 47,000 plus ne. Haduh mynta ka la poi duna 50,000. Te hynrei haba ngi ïohi pat ïa ka jingdon jong ki doktor ka duna palat. Bad na ka liang ka seng hi ngi la ïakynduh ha ka por ba i dang long minister i Madam Ampareen. Te na ka liang jong i ruh ha jingshisha i la kular hi ban buh doktor biang. Hynrei sngewbok noh ba na ka liang jong i im pat lah ban pyndep kata ka jingkular ka jong i. Te hynrei kaba kham sngewbha shuh shuh mynta mo, haba ngi peit ha ka thaiñ Mawkynrew jong ngi, ha ar tylli ka PHC tang uwei u doktor. Ka long kaei kaba i lyngngoh, kumno u doktor, uwei u doktor un in charge ar tylli ki PHC. Bad na ka liang u doktor haba ngi kynduh bapli Kynrad i ong ba ka long kaei kaba sngewsih mo ban peit ar tylli. Ba im lah shuh ban peit ïa kano. PHC hi kumba ngi kren na ka por sha ka por ka long ba ka Jongksha PHC kum ka i mynta kaba ka jingshna ka ki la upgrade sha ka outstanding tier. Te ka Jongksha PHC ngi donkam la kumno lai ngut ki doktor. Bad kiba mynshuwa ki don ar ngut, hynrei mynta hadien ba la ïoh ka transfer sa stai uwei. Bad iwei ruh i dei ban, i wan posting na Pynursla ha Jongksha, te tang kata hi.